Kajing pule naga gospel Mateus kalenong ka ba arpeu lai ka dekot arpeu nyau hado lai peu ar. Ha kata kapor u Jesu ula ong. Kor dit ya pi kistat an bat ki paruse riu arsap. Naba pisrem ya ki jengdap bala pushara ki ba itnat nasyabar han rei hapo ki tap da ki shieng jang ki briu bayap bat baro ka jeng jaklia. Kumjo ma piru habar pi pau ki bahok ha ki briu han rei hapo pat pi dap da ka jeng arsap pat ka jeng baman. Kordit yapi kistat an bat ki paruse riu arsap. Naba pitei ya ki jendap jang ki nong ya to lepa bat pi pen ipo ipieng ya ki mot jang ki riu khoj daga baong. Lada ngila im haka juk ki kpa temen jongi nginam dala ya selalang bat ki haka ba pen play ya ka snam jang ki nong ya to lepa. Te kumta pi sakhi persya ya ladehi ba pi long ki khon ki ksiu jong ki to ki ba lapan yap ya ki nong ya to lepa to pendap pura namar kata ya ka ba ki kpa temen jong pi kilas dang ka gospel utrai.